Ki Kristen ki bahkan adkar mentang inya pet ye kane kat bakane ka siti katto katne barok napi pietip ha ba ye kane ka siti latho da u apostol por uwei na ki syakri ki jong Jesu Christ baru tho ye kane ka siti sha une usama Titus udang samla kumangi balaong ba une Titus udai u gentil u balapan kala Kristan da u apostol Paul la ban shem Titus sau iwei sau upor haba utho ye kane ka siti utho na ka shnong nika polis pila ban shem Titus like hat ar kane ka shnong nika polis ka don hapo kari Greece yang kitip ya ke Greece bat laong kat ba Titus pat ha kane ka por bau pediang ya kane ka siti udon hapo ka daulem nong Crete ka badan ha ka duria Mediterranean nantam ka ka jinglong jong kane ka siti ka jong Titus ngin siya keren lingkot nganam ko aban keren jrong hadu kata-kata namarkan kta ya kapor larangi pule ya kena ka siti ke jong Titus ngin syam bat ngin lap ya ka jinglong pela kena ka siti ka badon ru ya ka jing seriem bat ka siti ke jong Timothy larangi khot akak tin nong wei ngila ban khot de ka pastoral apostle kata kasiti na kabutaki nong syarai balang, kasiti na kabutaki nong yelam balang. Kene kasiti kadan ya kabakum kata kajinglang. Ha kene kasiti ladangi pule ya kene kasiti kajong Titus barok kawai ngin syam bat ngin lap ba Ukraine syapang sau teli ki bayadai bat kajing em jong breu. Kabalingkong hangne Ukraine syapang kinong syarai balang kabaar Ukraine syapang ka jinglong jingim jong ki Kristan hapo Crete kabalai Ukraine syapang ka jingchong tenrai ka jinget jong kinong Crete bat kabasang Ukraine syapang kumno bakin long ki bukan adkar kata bat syapang ka jingthong yaki nong syarai balang kindia tong ngin syia pet lingkat balai balatho ye kene ka siti bau apostol por utho ye kene ka siti sya u Timothy ocha u Titus ka kadang kabala penlong ya kine ki breu ka kadang kabala penlong bakin pediang ya kene ka siti ladangi pule ya kene ka siti ngin lap bahaka por bala tho ya kene ka siti sya kinong Crete lengba usama Titus ngin lap ladangi pule bnia ikene kisiti kaya tho syapang ka jinglong jingem jong kine ki breu ki badon hakret baki dai ki breu ki bamkongu ki bakren thala thaleng ki ba syukur ki bakrentam bat kine ki dai kita ki breu ki bawana ka jing otshe kin mau kidai kat kum ka Bible lada pipule ha ka Bible jongi musem kadau kidai gi ai ladangi pule na ka Bible parang kaya thok yangi baki dai ki ju kaya thok yangi baki dai ki ju phila ban chem Titus ningkong kalenong baningkong sipau khatwai ter nang tala ong ru da badon wei unong ya thu lupa jong ki jiu ubalaong kinong Crete kilong tang ki riu thok suda
Kimrat klau, kiba riunar, kiba jelamut, bat kiba alhia. Ong une unang hikai jong kijeu. Ya kini ki para banget kibadan. Hang ne hapok kret. Pinlap Titus kelenong beningkong ter hang tu. Kumta upor habau yoi. Ya kini ulah betah lengbakan ne ke siti. Syau samla Titus. Ba unda sneng daga bating ya ki Kristan bakim day ban ngop hakine ki jing hikai jong ki jiu bakim day ban kongu ha ki jing hikai jong ki jiu na kata kadau usneng bat ukren daga bating namar laong baladakin bot no ya ka jing hikai bakla jong kini kalong bakin saklet no Batkin sapai da kaling kedong ya ka jinget Kristan basisha ka jong uji su Kris. Dainamar kata-kata bau por utho ya kene kentin kumjuk ru ya ki rang ba bakam samla tos neng ban long ki bakan adkar. Larangi pulena ka ktin ke jong blai ngin la ha kane kalenong ka baar baro ka wei ngin lap ba upor ubtha ban pen ken mau biang ya Titus ba kumno un ajing hikai ya ki Kristan ki badan ha kane ka balang kret ba un hikai ya ki Kristan na du ki nong sharai ki long kmi ki long pa ki samla ba ki hab ki baret bakin dai ki bril ki bakan adkar dene baka ta ka dau baka KJP assembly ka bo ya kene kathir ka ba biang por na ka benta ka jingim ka jongi menta kum ki Kristan Henry hang ne ha kene ka khat ka ban riu pat ka granjur ya kita ki samla ki bakam rang ba samla bakam rang ba kila adai ki arpo prasheneng ngaru la kham su khan namara hap samla rang ba te ki samla kene ki jinglong samla ka dan hala kerta nadu khat saw hadu khat pra ki khat ye ki samla lut lane ki samla ret khat pra hadu arpway kidai ki sama ki balas dang ban mi ban kan ke jingpu senti ke jinglong sama te kala sedang ban phu ba nang tapat ki sama ki ba arpu ar hadu arpu nyau kedai ka por jong ka jok ka bayabun kamha ki sama ngaru ya de kumta ka jingya apply ya ki ke jingit ke jongi kaya pha shiti terwa kaya terwa sama kaya khlat sama kaya dom sama kaya nia sama kadon hakene kerta long kata ngam keren ye pi ngalak mat yala de ngaru ngadang sama kumbangaang te hanrei u apostol por usneng pat ya kita ki rang ba ki bakam sama bakin long ki bakan adkar kamut ayu kene ka kentin kan adkar katum katim kadon ya lightly ki kentin ki samla ki bakan adkar hang ni ngam kwa ban batai shu siapang ka jinglong jong kene ka kentin Kristan nganget pisno tu Kristan ki dai ki nongbot ki jong ukres hanrai mentanga kwa ban ya phaling kot halor kene ka kentin artli ki keno kan bat adkar wala ka long ka balingkat bha ka rukom keno henre ka don ye ka jinglong ka ba jeliu hadu kata-kata tanginya palingkat nganget bon na pedang jong pila se pisngau thu bha kamut ayu kan kamut ayu adkar tanginya pal minta ka kentin kan hau Kristan ngin syam hakashiti ke jong Petrus lu kadon ke kentin kan kidon latli ki batho kentin kan nang ta hakentin kasi jong imong nyapai
kat kum ka jingmut tenrai ka tin khasi khan kabala itu daka tho katar ukasi ha kabaki nong tho khasi barok kia menjur lem ya kene kabangan ong hang ni khan kamut ka kenya ka krian ka kerpat belai lane ka kerpat kerpon belai ki khasi hendai ban ya thu ya gadau ban itu ya gadau ban batai ya gadau haki belai jongki kata kedai ka kenya ka kriam balai kile kune khnang ban lap la gadau ban pau la gadak ban pau la kasien ha kato ka jingknya ha ka baki khot kata ka khen ka shat peleng kata kedai ka jingkran ki khasi Henry ladangi pai susu kadon om tang kata ka thauru khan kamut bangin dai ki ba perkat siwa ya kano kabangin le bat ya kano kabangila dat ban le kata kedai khan kenang bakan muan ra ka jing babe kene ka kentin khan ka yat ba ha ki long kmi ki long pa nomor ba ki lada khan janai ya ka ka lawai ki khon ki ti ki long kmi tang supai ya ki khon ki itu biang hang no kin penlej ya ka jing em jong ki khon hang no kin penya ya ka jing em jong ki khon leng ba ka leng ti jong ki Kita kan daga ba perkat bat pusan klem danang yo tiaru namar laki khon kikti haba phila perkat kata kade ba phila kan ba pin amha haki jing bakala lane ki jing penshoy kata kade ka kinten kan ban shibatai lengkon kane ka wei par ka kinten kalong adka Kaniru kalong katkum katho katar ki riutar khasi ki ong kathau ya kano ka jingle kabangi dei banle tang biang ngin omle palat put ngin subu da kawai ka kentin le da kaba anta tas ngutu tang shuang kamta lasha kamut ayu khan adkar hangta kabumut ngin le ikado kono da kaba anta shuan yuksa menta niya ya kawa ngin hapet thu shwa ya ka jinglong jong kawa yo baka saw ka wan jaring khat baka ya lenti kan sakit yangi te kani ka jing pet thu kani ka jing pet binia shwa kata kalong ba shwa banle ngilalong shwa ki ba adkar te ki ba pankre kaktin pareng dia kani ka batai kum kata ka self control ka ba le tang yala je ka ba long adkar ka ba pikir la ban bo kintin kata ke de jingmut jong ka kintin adkar handrai hang ne kum tala da ong lingkot pat kan adkar kamot bangi dai banlong kita ki breu ke ba perkat bat puson binia haswa bangin le ya kano lane walangi ladap banle kenang ba ke jingle jong ka jingim jongi kan omlong ke ba palat put haba trei ya kano kan om wanra ru ya ka jing babe hadin bangi ladap le kene ka jing babe teng ka saja hangi wat hadin baladap banle ngidang babe na katakadaw kalong bangin kan adka Henry larangi paipat katum ka jingmot jong ka jingim kristan ka jongi ki kristan ki bakhan adkar katum ka neka shiti laong bautitos kamot bakum ki kristan ngide ban long ki ba perkat berpusan ya kano ka benta haswa bakin ngai haswa ban kin bot kin ko ngau
ya ka hukum lane ka jing hikai ki bayo na ki nong hikai ki babon chat jong kene ka perthai kata ka dei ka khan adka nang ta hang ne usneng ru ya ki nong sharai balang baki dei ban long ki ba khan adkar hanreng inum kwa ban ye keren ye ki ngin keren baki Kristan ki ba khan adkar ki Kristan ki ba khan adkar ka kum ka khubor jong kane ka tim yut sonde ngadon a teli ki benta ki bangan bo kum ka khubor na ka tin ka jong blai ka poin ka baningkong ka khubor ka banginya keren na kene ka por kalong ki Kristan ki ba khan adkar ha ka jengmot jeng perkhat ki Kristan ki ba khan adkar ha ka jengmot jeng perkhat kat kum ka jinglong Kristan hapok kret akitu ki por loong ba ki long ba ki em hapadeng ke jing sha ya lam bakla kata kade ke jinglong jong kinong kret kilangit bakla haki wei pat ki jinget ki basyukor yu kres lengba kinong hikai lengba kinong ye yathul pa jong ki jeu ki basyukor kumta upo lengba utitas ulabtha ikibreu bakin long ki bakhan adka ha kitu kipor bat ka eipat ka bang ni kum ki Kristan ni yok ke jingikai nakane ka jingikai ka bang ni yok nakane ki Kristan ki bakhan adkar ha ka jingmot jing perkhat namar mangiru ngi em hakane ka perthai ka ba menta ka don kam yang abade pi ban yet bnya shua ya ka jing long jing em jong ne ka perthai kham tam hangi ki Kristan nama ka perthai ka bang em kala dap de ka jing sneu kum ka ka balaker saudong ya ka leng ka jong nawa kum ta ka jing sneu ki ker yang hang nongin bo ye ki jing jam kejat ki jangi hang nongin bo namar kat ha ka bangi jam ni ya kenduk ye ki jing sneu namar kata da ka jing jelai jong ne ka jing sneu ka pen long i ka banget jong ublai ban rong ha ka jing mot jing perkhat ka basneu na kata ka dau dai namar bangi kum ke banget jong ublai ngi rong ha ka jing mot jing perkhat ya ka jing mot ka basneu ka pen long ban jot wat ka balang ka jong ublai ka jat ka balang ka jong ublai namar balai baka jat ka balang ka jong ublai anda ka jing mot jing perkhat jongi kala rong de ka basneu teng teng iwan ra wadaka bor wadaka khana ni penrong wadaka sensar khadar jong ne ka perthai wadaki kam balang ye i bonsen baka politics karong hapo jong ka balang ngin long ki Kristan ki bakhan adkar ha ka jingmot jing perkhat namar la ka ne ka jingmot sneu ka don hanga barapi ken mau baka thombor ya ka jingmot jing perkhat jong breu babha baro kapan kelas new yanga kapan new ya pi dei namar kata ken mau ki parabangai bait ya ka tengah ka jong upoti par dai namar ka jing don ka dolut sneu ka jing mot jing perkhat sneu jong ka balapan long ban thombor wat yu Shakri jong ulai u Joseph piken mau u David dai namar ka jing don jong u ya ka jing mot jing perkhat ka bas sneu ka jing mot jong u ka pen long bo un lebor ya ka tengah ka jong u Yuria ka bakerteng ka Betsheba larangi phai kene ka perthai ka pamantaro kalong badai namar ka jing mot jing perkhat sneu walangi long ki Kristan ngi sneu ka jing mot jing perkhat ngim don yu blai ka jing mot jing perkhat kum tangi sneu badai namar kata kami ka jing thombor ka jing penyap
kajing lebor, kajing ya gaja, kajing ya pihoy, iway ya iway. Kimi hakini kisini. Day mano balik ki Kristan. Mano ba penyap ya utok ki kon Kristan. Mano ba tuk ki kon Kristan. Mano ba tombor ki kon Kristan. Balai bagkum ki Kristan ngidon ya kane ka jinglang. Namar bangim don bangim khan adkar ya ki jingmot ki jong belai haga jingmot jing perkhat ki jong i kumu ki bre. Ladangi long ki bala khan adkar kanam ja kita ki ibaro. Om tang kata ken mau waki yeng Kristan jongi namar bangim la bante lekam ya ki bor jing mut jing perkhat usaitan ki bayo jaka bandrong hangi ki pat bat ki pra ki para bangai bayi ijing ya per jing mut batang i sembai tersom i pen kelang ya gading ka basyir kai kapen pat ya ka yeng Kristan ngan ong ya pi lada ka yeng Kristan kam don ye gajing ya teli bergajing lang kawai kalang ba phila du le no ai ya ka buram gajing belai lada ki yeng Kristan phim ya teli phim ya long kawai phila du le no ai ya ka buram gajing belai u belai lang ba kata ula pen krek kawai kapan singat ya na ba dia phi kum ki Kristan kum nongin khan adkar ha ka jingmut jing perkhat hato ladangin pen i ya ka jing pat ke yeng Kristan kum no ki wai ki bampat tep i Jesus Christ kum no ki bampat i tho i Jesus Christ kin yo i ya ka yeng ka jongi kin yo i ya ki samla ki jongi kin yo i ya ka jingmut berkikam ki ti jongi. Lada mangau Kristan ngapen ya breu ngatok ngatim ngadik kiat ngakalai ki gwei ki bampat itu yo Kris kumno kinyo i ya kita ki nongbot ki jong Kris kum ta ka don kam yang i ban long ki bakhan adka ka ktien ngejong blai ka ang dei na ka donot snew ka bapen snew ya ka jingmot jing perkhat u breu basami ki kam thombor penyap pihun bat ka jing ya kaja bat ka jing ya dusman bat kiwai pila ban syam sitiu pol sekinong rum kelenong beningkong dekat arp kendai ka keren ya kata namar kata ka tin jong belai ka ong namar kata lapan po ya ka sengkai da ka jing mot jong pi tolong ki bakan adgar sitiu Petrus baningkong kalenong baningkong khat lai khat kaong kumta namar kata lapen po ya ka sengkai ka jingmut jongpi tolong ki bakhan adkar kata bangin khan adkar ka jingmut baladangin pule shushu kaong rutok kyar no nakita kinong le basniu bangi kum ki Kristan ngimdai balong ki badan kti hakita ki kam sniu bat kum ki Kristan to sumar yo bangin klet no ya ublai ong ka kitab Deuteronomy kalanong kaban riu kadkhat na kabakhat sumar bayo ni klet ya ublai da ka bangi kyar nakita kinong le kam sniu Filipi lai ar ka ki para bangai bait kene ka khubor kawan ra bangin long ki bakhan adkar haga jingmot jing perkhat dei lang ba kene jingmot lada ka jingmot jonga jongpi ka bha ken ma ba ka perthai ka bha lada jingmot jing perkhat jonga jongpi ka bha ka balang ka bha ne lara kasniu ka balang wat ka imlang salang kasni dei namar ka jingdon ki breu ya ka do ya ka jingmot jing perkhat ka basniu kapan lang ban mi shibon ki kam sniu kumta kane ka khubor ka to khan adkar ye jingmut jing perkhat ka benta ka baar bat ka bakhat ki Kristan ki bakhan adkar ha ga jinge ki Kristan ki bakhan adkar ha ga jinge
Upor leng bau Titus usneng ye kinong kret banlong ki bakhan adka. Haga jinget bakin yo ye ga jingjop. Namar balai u angkunta. Bagi dan kinong yetu lupa lamle. Kane ga jinglong kalong rukum juk yang bat yang hilang hakani kapor. Para banget ba iet ladangi pule bat ladangi wat binia syapang ki ai ke jong kane kapur thai ladapi ai kapor ban wat binia phin lap ba kapur thai kalap pot hakmat jong ublai ngaju persyang ban wat jiki jinglong jong kane kapur thai baro banwan ra hakmat ki breu ki bamenta ngalap ba kapur thai kalap pot namar bakala kelat ya ublai ngalap dia kajing kelat kibreu ya oblai kajing ja ka bamla ban pidiang kajing ja ka bangam snau not ban ya tho ha ka bau khon badang khat arsnem usong kurem milaka kini da ka baburam kajing ja ka wei ni jela po India jani atau not ban keren ya kan ya hakiwai atau not ban ya thu ya kan hakiwai pat namar ba kaperthai kelapoan ni em kini kisni para banget ba ye kinong hikai ki babon kinwan hikai ya phi ngamtip shane phi yo jing hikai kumno shatai shengi ka don ka wai ka balang ka don ka wai ka kenhon kabalong jing yeseng khat ar baje menni ngantip shene kadon ni em kum kata kadon chairman toh kum kita kajing hikai ka babakla ki khang wat bandi dawai ki khang wat ban sumari ka jingpang shudi tang da ko pniang ki sumari ka jingpang da pniang ha ka baki syakri blai khat ar baje menni hatot kum ki Kristan hang no la tho ya kata ke tin choblai ken mau habau Christ u soitan uwan hanga barapi unumwan hakadur ka bae mo di ken mau ya kata unumwan ban berngem me phi unum angi phi ai ma pha da phum ngai jangan penya unum berngem ya phi unum keren ki kentin ki bakhor unum keren ki kentin ki bae un keren ki kentin ki ba jamnot om don kasur ka ba jamnot kat kasur ka jong syaitan ken ma bhai kata ubriu da jamnot sakano kano umpat la ya kasur ka jong syaitan piken mau la da pipule na ka tin jong oblai ha ka Genesis men ba u syaitan wat tang da kasur besen wan pensoi ka imut Adam la yangot atau kam ladai kasur ke bajam not lada ubsan uang lada pam kongu yang angan po kam ladan ngejingele lada ubsan uang lada pam bam ni udah uso ngan po bat penyap ya pa atau ubsan melesak penyap kela namar kam mensim jong priule ka pam julak bansa kata ngijat yo sngaw ye kentin ka bang pelek yang ateng arung akrwaj ben ki kebakem kita henrai day namar bau syaitan uwan hakisur ki bab jamnot pa ngang syal mudur ese ubsan ang lekin ki becem pa long la da pi ba mi le so pa pi step lo di ki baro tama mat se kinga ndai nga berubah thak bersyukur namar ngiru lalong Kristan ya thok ipi tepi ap sino deset kum kita ki kentin un keren ka em ka donut jongka kala hon ka siem berkadai ka ailang ya ulap ki bakum kita kan kijing pensoi kinwan hanga barapi ningkong kinwan kom ki khon lang brot jong ublai ong ka tin jong ublai kinwan kom ki khon lang brot jong ublai ki bakop ya kasni lang brot
kiba kop ya kadur jinglong riu blai handrai hapo kilong kinong penjot Matias nyau khatsan kumbau besan ulat ha ka em dak iktien kiba jali joom kampalat mga ban mapi kiban sa syakran jali joom kumta kum ki bangit ayu ngide ban le akum kini kisni namar ki boit pa boit pon ki jong syaitan hakiktin jali joom ki kenrai bar ki jelai bha ong kaktin jong belai yones a ningkong kasiti yones baningkong ar khat pra namar hai kini kisngi kinwan bon kinong hikai lam le kibadon ya kadur jing long riu belai hande kibalen no pat ya kabor jongka Timothy lai wesan kinwan hakata kadur jong jing long riu belai hande kibalen no pat yaka pisngo thu ba ong kumta kamen sem syaitan kadur khmat kajung jisu ya kabakum kita ken ong katin wat bishar ya karong thong to yet ya ka donot ka basyapo kijing hikai ka bakla kinwan hakisni ka bakum kine kijing hikai ke bangim la ban snotho kim ke banget leng bak i social media nginyo leng bak a jingyalap ka ba marmet nginya kendo kum ki kristan ngila khan ne em ya ka jinget thang no bangi dai banget ngila khan ne em ya ka jinget bahau utau bangi dai banget namar kata kane ka them ka maham yangi bangi dai banlong kibakan adkar haka jinget knang ba ngin omngop haka jeng pensoi jongane ka perthai ngin omngop haka jeng pensoi jongane ka perthai kaktin jong blai babon sin kibreu ki bawan haka dur jinglong riu blai ki balen no i kabor jongka ki wan haka ne karukam kadon ka bagi jingruai ka baong utrai ulong unong aplang brajung upentia yang ki jaka bakenjang kata larwai da ka weni kenhun ruai na pok kari parang utrai ulong nong aplang brajung upentia yang ki jaka bakenjang kibakum kita ken kinwan ningkong kidon kadur jenglang riu belai kerbahaka bakhadu ki keren bang riu belai kaktin jong belai proverb kan riu ka ongkum no don kalenti ka ba imat baik yau breu mereka bakot jongka long ka jinyap menta dai lang bakani ken bangi bot yaki suri yaki langbrot ki bakop tang yakasni mereka ba don yaka jingmot suri kalenti nang ne i kuma kabat ne poi hang tai kalong penban ke jingyap kom ki kristan kan ne ka them ka ong bangin long ki bakan adkar ha ka jinget ka bak berkat shwa banget ki ba yet shwa banget bar ki ba pusan bnya shwa laula ne em ban pen em ya ka ne ka jing em jonga lau dei ne mutrai uba ai ka jing em jonga utau banget ubang ngaruk nganget ya ba pin sungai tang haga jing ya bot teneng ken mau bagita kin long ki jing jot ba ki jing penrem gi jongki ni don kam ban yet binya kum ki banget ni dai benda khan jana shwa ha shwa banget bar ko ngu ye ki jing kai jong no ha kini kis namar balai banga kren kum ta ha kini ka tien ba khoj ki jong belai ka ei ka ba om dan hang ngang syakran ye ka Bible is the queens of science ka Bible ka de ka sim jong ka judging start par haswa banga ngade waiting ki breu bas mat haban pulei ki kot jong ka purthai ki kot ki ba kum kino ki ba dai na ki wei ki kan hunnyam ki kot jong ka kenya ka kriam nga pulelat handrai haswa bangan pulei ye kita ka banga kwa kalangan seng nong rim shana ka Bible nang baga jingmot jonga kanom yat bakalanau belai
Namar balai banga keren gum ta teng teng larangi pule ye ka jongki wei ngisngau ba ka jongki wei ru ka biang. Larangi pule ye ka jong soitan ru ngisngau ka mission ka jong soitan ka biang. Larangim don shwai ka tin jong blai ha ka jengmot ber jong perkhat bara ka mensem ka jongi ngiti kena bangin syak yalam bakla. Shwa bangan syangan pengen mau na ka tin ka jong blai. Kiktin kibang namar ha kita gisngi ba khaddu ki jing hikai ba khla jongane ka peruthai kinwan handai kine kinwan na banta bangin kot sya ga jing janai ki jong kres Filipi wei khat wei kiwan ban tunju ban pen kot yang sya ga jing janai kres bad bangin long bad kita ki breo ki bam duna ai shu haga jingem Krista ang ke siti gijong Jacob iwai sa ngin lom kita ki bre ki bam duna ai show ha ke jingem Krista ublain ker khuleng ba kana ke khubor